U Bah Ardent Miller Basaiawmoit u la ong ban ïaleh pyrshah ïa kiwei pat ki jaitbynriew donkam tang ban trei shitom hi da lade, ym da kaba shu thombor da ka wait lane da u sum, kaba dei ruh kawei na ki mat treikam jong ka revolution. Ïa kane u Bah Ardent u la ong haba ai jingkren ha ka jingïalam shim juban lak jong ka revolution ïada la ka ri kaba la long ha ka Sngi Thohdieng ha Madan Heh, Mawlai Phutmuri, Shillong. Kaba la pynlong ruh ïa utei u convener jong kane ka revolution ban ong kumtei ka dei hadien ka jingjia shah thombor ki phra ngut ki nongbylla bar jylla ha ka miet jong ka 24 tarik mynta u bnai kiba trei ha Saint Xavier's College ha Umoid. Ngi phai ruh mynta sha ka jingtrei shitom. Ngi i ba kum ki Khasi kine ki sngi kiba mynta ka don ka jingïakren para ngi. Ngin ai kam kumno ïa u khynnah Khasi jong ngi uba jaituh? Mo, ngin ai kam ïa u khynnah Khasi jong ngi uba jied tang kaba suk? Mo. Te kaei ka jingjia kaba jia ha kine ki khyndiat sngi dang mynnin mynnin sngi ka long ka jingjia kaba sngewsih, ka phalang ïa ka dur ka dar kaba ym itynnad ïa ka jaitbynriew jong ngi. Haba ka la don kata ka jingleit thombor, nga sngew ngi hap ban pynrem ïa kiba kum kine ki jingjia. Ka jingleit thombor ïa ki briew kiba wan ha kane ka ri ka jong ngi. Kam donkam ba ngin thombor da ka wait, da ki sum. Lada ngi kwah ban ïaleh pyrshah ïa kiwei pat ngi hap ban trei shitom na lade. Hynrei ngi pat ngi dei ka jaitbynriew kaei kaba ngi, lada ngi tang shu khang ïa ki nongwei ban wan, une u jong ngi pat u shim ka dubu ha ka dor ka mur. Uba ju bylla 500 u pan noh 1000, namar u la tip bym don nongbylla, ngan ïoh kamai ngan shim kabu. Kane ruh ka dei kawei ka bynta ba ngi hap ban kren, ngim lah ban long kumne. Ngim lah ban shim kabu para ma ngi. Haba ngi ïa don ka, ngi ïa trei kam, ngi dei ban ïa pyrkhat lang. Nga ruh ngan pyrkhat ba kita ki nongbylla jong nga kin im, ki nongbylla ruh kin hap pyrkhat ba ma nga uba ai kam ïa ki ruh ngan im. Kata ka dei kaba ngi kwah ban bsuh ïa kane ka mynsiem jong ka jingtrei shitom ha ka jaitbynriew jong ngi. Namar ka long kaba sngewsih, la ïakren lut baroh ïa ka jinghiar kata ka mynsiem trei shitom. Ban trei shitom da la ki kti ngi salia, ngi lehraiñ, ngi la shu kwah beit tang ïa ka pisa da ka lynti kaba suk. Teng teng ka shah kyrteng ha kine ki sngi, ka benemi ka khlaiñ bha ha ka ri, hapdeng ka jaitbynriew jong ngi. Namar ba ngim kwah ban trei shitom, ngi shu shah kyrteng ïoh tang 50,000, ngi die lut pat ïa ka spah kaba U Blei u la mang lang na bynta ki longdien ki mandien jong ngi. Te kane ka dei kaba ngi hap ban kren lyngba kane ka revolution. Ka dei ka mat kaba ma ngi ka revolution ngi kwah ban kren.